Kani gadi ko All India Radio Shillong ka khubor man puli di kasan li jana kimat bakong san jong ka khubor. Yashim Muntalang u Menteri Rang Badu ke India u Narendra Modi bat u Presiden ke Zambia u Edgar Chagwa Lungu ha ka jingelang bagi nom patai khubor ha ka jingwan ka jong Lungu Shri India. On shimkya ka sarkar pedeng ban senai ka kat lingsun belatip ka Greenfield Airport ha Kohima. But ka office jong block development officer jong Mausun Road kalapan long ya ka program thung dieng hagi surok ba tang baki dieng kin penitenat Henry kin da ai so ru iginong lit nong wan na kin ki surok ki khubor ki babnya u Menteri Rang Badu Narendra Modi ula ong ba ka jingwan jong President ka Zambia u Edgar Chagwa Lungu Shari India kan pen klan su i ka jinge de ka bala slamba hapdeng ka Zambia ba ka di India. Haba ajin keren ha kajingi lang bikinong patay kubor ha kajingi dan kat lang o President ka Zambia umudi ulaong babaro atli kiri kin kenti kajingi simentalang ha kaliang ka kot kakya ha ka kam sangkai perthei ha ka kam food processing bat ha ka kam tipar nakaliang o President ka Zambia ulaong ba ulayo bani pelejung mut halor bun ki benta bat o Menteri Rang Badu ka India bat kajingi keren kilalong ki basay so Ulunggu laong ru ba ki pat ba ka Zambia ki dap da ka jingsongu shikat de e halor ki jingkersan ki ba ka yo na kari India labun snem katana duna jong sarkar India kadani ki jingtmu ban snai ka kat lingsun ke balatip ka Greenfield Airport ha kanong ba Kohima jong ka Nagaland ha ka jinglut ka balong 100,000 klor tengka Menteri ubadi kimi ikatana dona u Jitendra Singh uliyathu ikani ha Menteri Rang Ba Nagaland uni Furio ha kaji kundu jong u ha kanong ba Delhi nin kasingi u Jitendra Singh uliyathu ba ka sarkar kan shimkya ya ka jingte ikani ka katlingsun hadian ba ka sarkar jila kala ban penyo ya ka jaka na ka banta kani ka jingtmu Upi Chidambaram ubelang uhe nang elam jong kaseng Congress ubal syak berngem ban syakem haki borjong ka ang haka bede bak INX media hanin kasi umshim la yo jinge dai eru nakaliang ka Supreme Court uchidam baram ulabu ikijing korpat akmat ka Supreme Court ban pan jinge da bat ban pelat yo na ka basyakem haka ba lawan ra ekani ikijing korpat haka mat ka kunhun kinong bishar ka ba kenthop yo Justice NV Ramana UM Shantanagodar bat u Ajay Rastogi Kani ka kunhun kinong bishar kalaong ba ha ka bede ba kani ka kam on sa leira Ahmad u Chief Justice Ranjan Gogoi ba on perkhat ban sim khya ki kani ka kam uchidam baram ulalira ya kani ka jingkerpat sa ka Supreme Court hadian ba ka Delhi High Court kala kentat ya ka jingkerpat jong u ban yo jamin Menteri ki kambari jong sarkar India u Jai Shankar lalit poi hakat mandu nin kesingi ha ka jinglet ki ba arsi ki jong u Nepal lapdiang sobhaye u Jai Shankar ha ka kat lingsun da u sekretari ki kambari jong Nepal u Shankar Das Bairagi harengkat ka jinge dan lang unong kitin iem jong India si Nepal u Manjiv Singh Puri bat unong kitin iem jong ka Nepal sa India u Nilambar Acharya Tang supaya Nepal u Jai Shankar ulali ya kendu suai Menteri Rang Badu jong ke Nepal u KP Sharma Oli. U Jai Shankar ulalong u songknor ha ka jingelang jong ke India Nepal Joint Commission ke Basan rengkat ba Menteri ki kambari jong ke Nepal u Pradip Kumar Gyawali. Ha kani ke jingelang ke commission kala kmi bnia ahlor ki kam ki ba Kari India bat kani ba Nepal kidon kajingi day lembat ki ba bundi ki wiki benta ha kajingi trailang hapring kini kiri. Ka Food Safety Authority of India FSSAI kala yasoy ya ka MOU ka balong ka soskular sungtu jumut bat katnat Food Technology and Quality Control and Food Safety and Standards jong ka Nepal. Ha kani kajingi lang na kaliang ka sarkar India kala IT ya ka check ka ba R.1 billion da katengka Nepal sya ka sarkar Nepal na kabantaban siuno ya ka bailut paiset ha ka basna biang ya ki ying kisam ha Nuwakot bat Gorkha district kani ka khubor ka wan chapina ka All India Radio Shalom
एक बात बताओ चाचा, इतना सुंदर घर बना लिया, बेटे को पढ़ने के लिए विदेश भेज दिया और बिटिया की बढ़िया शादी के चर्चे तो सारे गांव में हो रहे हैं। ये बीच बीच में कहाँ से लॉटरी लगती है? बेटा, आरपीएलआई की ग्राम संतोष पॉलिसी को लॉटरी ही समझो। सही समय पर 3 पॉलिसीज ले ली और अपने हिसाब से मैच्योरिटी की अवधि तय कर ली, ताकि जरूरत के समय पैसों के लिए इधर उधर न देखना पड़े। आरपीएलआई की ग्राम संतोष पॉलिसी, मुनाफे का सौदा। अधिक जानकारी के लिए अपने नजदीकी डाकघर से आज ही संपर्क करें। भारतीय डाक की जीवन बीमा पॉलिसी। Kani All India Radio Shillong matangin beteng biang ya ki khubor. Ka office jong u block development officer Motion Road da ka jingi tre lang bat ka VEC Senduli ka bahap ha Motion Road Civil Subdivision nin ka si ka penlong ya ka program thong ding ha ka bala thong ya kumbanyo ngajar li ki tan riding so ha siling ter ka National Highway nado na Ribiang seduk kesenong nong seram. Dah kejengtungu ban pen itena di surok bat kilenti singkin bat baki nong lit nong wan kin yok bam ru ikiso habaki ya lenti. Hakani ke program lai sementara ki pat ba jong kathan ki berawan sa kejingelang kun thop ru iki kena school lembat u EAC jong kanong stand bat Motion Road uba S Warjri. Haba anjing keren nagajingelang u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District uba tilengwa ubala longru kongsan ula ajingero ekani ke jingmut bala bu thong ba tang ba ki dieng kin penitenat henriken aiso ru ikinong let nang wan bat kani kan yarapat ban yada penie pensa bat ri tengkai ya kamariang kaseng san pertai National People's Party NPP kalapan pau siya kaseng UDP ba kala ban peniang kertong ha ka election siteng samay jong ka Shela constituency henry kan ajing kersan yu kertong ba ka UDP kan peniang ha ka ni election banjit thamay yu MLA ka Shela constituency hadin ka jing klak no jong president ka UDP uba longru lampang jong ka yen Robert Thau An jong ka Meghalaya u Dr. Don Kupar Roy ubala long u MLA jong ka Shela hadu nyo samay ki telong khubor ki yathu ba ka NPP kam kwa ban peniang kertong ha Shela ha ka ni election siteng samay kum kada ka jing buram ya unong san dor jong MDA u Dr. Don Kupar Roy u bala klat no u president ba shipor jong UDP u ba bindu emlanong u la ong ba ka HSPDP ru kabalong ka kunhun senrop jong ka kunhun Regional Democratic Alliance RDA kanam peniang kertong ha ka ni election siteng samay kabanwan na kabanta ka Shela constituency. State Commissioner jong katana transport ha Meghalaya ula hukum ya baro ki try kali bagi day ban but perking ya ki kendon ka section sanpu a jong ka Motor Vehicle Act ka khandai spa pra ki be day ba ka jing penkla ya jinglong jingman jong ka kali ka ba adong ya jing pendat ya ki hon kali ki basawa ka ba adong ban pendat ya ki light LED ki crash guard ki bulbar bat ki be Bat kumcuru halo ka jingmam pendat daki High Security Registration Plate HSRP. Kitray kali giba penkenyi kiti kendon kingat ka jing sya pensitam da ka basa kni no yakimar ni da ka basa dan kuna. Baro kikot kisla jong ki kali di ban bu bet hapo ka kali barabor. Bat lada penkenyi kani ka kendon kingat ha ki jing pensajakat kum ki kendon an. Ka karkhana pen mi slasha ka don mentah preng ka jing syam jing e ban kieu da ka jing kieu dor ha jing lut jing sep bat ka bai pen mi umar kat ba ka dor di pat ka ne kumju bat ka ni ka bu jing ma ya ka jing la ban ya seprang jong kini ki karkhana la ong kinong pen mi slasha bat kitu gi bedan bentah ka ni ka kam ha ka si ba ar mentah ka teo Secretary ke Indian Tea Association ITA u Abhijit Sharma habakran na kajingelang beginong patay kubor hagoti uloong ba ka karkhana penmi slasha ka pentulon ni ka kam da ka jingpan khia ka bajur ha ka ba ka dor penmi bat ka dor dia kam ya hapshu u chairman jo North Eastern Tea Association neta u Nipul Saikia uloong ba sa kaway di kajing e ba ki karkhana penmi slasha ki kendo kade kajing penmi bon sebab palat e umar da kajing roy ki kam penmi slasha hakari hakini ki sposnam naga khandai spa nyop khandai million kilo hausnam 8000 khandai shaka 6000 lai spa lai khandai million kilo hausnam 8000 khatpra Katu kani ka khubor ka blawan shapi na ka All India Radio Shillong kalakut ha ka por pravajing ini so pat ba ka Delhi station na ka bantaki khubor ki banwan na ka